Kesam ke ba arpulai ke dekot ke ba sau ke ongkom ni. Shisha langayat ru hagatem ke sngew ke jingyap. Nganom shepting ye ke ba snew namar me don ringkat me bat nga. Uding du ba ushandu jong me ki pentengen ye nga. Ngangi fila ju sngow bhai ye ke ne kesam. But kani kesam ha kani kesngiem kam dei tang bala shupule. Henry ke kesam ru ya ke bala amat. But kata ke jingmat kam dei ke bashumat kum tu Henry kalong very literal kadai ke ba ja shisha ba ngikwa banwan ra kan ke por namar kan ke ja ke ba ja shisha kam dei ke ba ja shawai pat kadai hangi po jela jongi ya ke ba nganget ya ke ba filaju snowru ya ke news sakini gisngi ya ke ke bla ja po Pahalgam Kashmir tagan ke por ngadon bat ikong Susan Sim ini ide ita iba mat shisha iya kan nega sam kaba arpulai ke dekat ke besau ya kaba idon hagatu ke por bat kitu ki biya bon hagatu ke jakahi ya kaba kini ki teroris kilawan bat kilasiat patarang to ta kan ke por idon baniathu ya ka jing bahaga jong blai baniathu ya ka jing ada ga jong blai kumno ba u blai lapan pausha ya ka keti ga jong u ban nget shisha bisngap nget pin nget ya ka ba try la le but pin nget shisha ya ka jing da ga jo ya ka jing sumar ga jo ha ga jim ga jui kan ka jing phla ga ni ka sngi nget kan da long shisha ka jing gar khu kubli shibun kong Susan plai ka por ka jong fe ngi tip ya ka bla ja de ka tu sngi ba P1 shate po Kashmir te ngi shu tip kum to hunrei ki pat ba ki pa ban yo sngo na ka shintur ga jong phi ya ka bla ja ka tu ka sngi ho sngo ba se etho to ning kong shang ai ka burom yu blei ba hagani khlimat ngala bandon hapring kayeng kesem jonga rengkat ba pastor bangan yo ban plai ke keteng bangala yo ban wan pai da ka jing da ka jing ri da ka jing sumar ka jong utrai jongi ujisu o banga tip ulong utrai ba im I live because he live kadai kata ka jing roi ka bingi roi mo I live because he live kadai shisha ka ka banga kwa ban testify men ta si banga sngu bi pastor ila kloi ban wan chani shiyeng ban shim ya kani ka testimony ka jonga ka balong ka jing pla ka ka ba utrai ula le ko man chuong ha ka arpo artri jong ni benai manga bi parlok jonga ngila yo ban net po Kashmir ngila le da ka night flight na do bangimi kala don hi kita ki jing kren ba ka don kata ka flat chete ngi night let show email na yeng ila khang yenga yong night let ka tu ka parlok jonga ro kala artatien ko ngi night let ndrei kamon jonga ko ong ba hisin bingila bu ka jinge ho trai ngim dei ban artatien yang in let ben ngila le da ka night flight ngi poi po Srinagar kumba ndrei steng nyo bje ulawan chau driver bu lo ngi ba ngin net be po hotel ka simpor ngi kumba ar kenta steng ngin poi hang tu ban ngin net cheta po Pahalgam kumba fiatip ka ka bala jam na kini sngi ti ha ka ta ka porti kam pa doni ngi let be da ka mensiam ka ba kemen bangi nyu i ka jing thau ka bu blei ula thau bangi la let po hotel ngi la kre ka por po steng ka ibje ngi la idap sum kre ngi mi ti ulaya lam driver ya kita ka lenti ulaya lam ngi ka bangi dang ya ngasyu ro ka jing itanat jong ni ka jing thau ka bu blei ula thau hoi te Shillong ro ka de ka bu blei ula thau ka ba itanat ndre ka ni ka khampalat man ka Shillong jingi bangal asu ai ngong ala su ong yu tu nong nya ka li ngong nga ba ka Shillong jingi ru blei ula thau ka lom ka wa ka ba itanat ndre ki don ki jingi te ki jing khum ni kita ki bangi myo ka progress ha ka Shillong ka jingi tenga ong yu uru ong ba hoi Kashmir ro ka long very beautiful ndre hang ni ro ki bon ki militants ki aka ulo ong nga ba ndre nai perkhat kong wong menta phi di ben kemen ba phi yo ban wan mo namar belei ba ngim don shu kum kita ki ki jingja kemut klempai perkhat klempai perkhat klemut der ero ban jana ma ulo ong menta la bon snem kala long very peaceful de da ka jing kemen da ka jing dap da ka jing songo yu try bangan yu i namar ba ki ju ong mo Kashmir is a mini Switzerland of India mo tingala ong ba ka judon hanga na du menchua banga sha bangan yap nga kwa le Switzerland nga nasno ki ong paradise on earth paradise so kalong shisha kong ka paradise te kata ka mini Switzerland ka bangala kwa ban le tinga ong yu taw driver to ngi nyen le dingila poi ha po taw driver ulo ong ngi banang ngi ka kali ngi mla ban kiyo ba pin le chete sha po Pahalgam there is no roadway ka don be tanggalenti bakin kiyo da ki kulai tingila kli u kan upor kan chem wong kong kan chem ku ba shkenta steng ba pin poi ti phisa shondore yang tu phila ban phong ti jan Kashmiri phila ban pet ya ka jing thau jong blei ba phila pa de ban la de di shai phisa wan pai sha po phin ha wan hi do kulai ti kum tai ngi la ya ngi la shim yu taw kulai ngi la len
kata ka jinglet ru ka bala yap bit sipang udon uta unong sondur uba ublei ula pha ubala long shisha uta angel uba ngamla ban len yu udai muslim ubala don rengkat ban ngi nado bengi ya na po ula sondur ngi ula pen kemen ula thu khana ula kren biria bengi la ya rengkat dingi la poi hapo kata ka pahalgam ka long kum ka valley ka long kum bangi don mangi ka golfling ka long kum tu ma ka golfling ka long hamadan kani ka pahalgam pat ka long kum ba khandai hajar phut sedrong ka don kata ka valley marsen poi hang tu ngasu ong ani ko blay Lord Jesus so beautiful is the creation of the Lord Tajngai no na ta bahap kiyo. kiyo sikenta siteng du Ani. kiyo du kulai sikenta siteng in lapoi hang tu kadon madan ben te ka git ru ka berit ha tingla yo benrung hang ta ngila le tingala asubat ya ka kti jeng te perlok bat ngala su glorify you blay bang yo I ya kani ka jaka namal ko mo ong ngaju kwa palat ban ne Switzerland bat kalong ka mini Switzerland for us to see mo tengala su kemen ngala dab ko not ngong ngato nginya lek nginya riam nginya pong itu kijan Kashmiri ngila ya shim gijan ngila ya pong ngila ya post dor ngila ya dep nang ta pade uta fotografer ong yang ini song hang te hakendong aba don uding bat nginya jet ikidur ke ba phimon ba phinjet dep nang ta ong an hian ong asepo di pi se di sha hang ni da dep phin saya wan hiat padu kulai de ha kata ka klimat ha bang yelek ban song hajan jong ta uding kalawan kata ka jing sngo hanga banga ka jie ka madan ngong yu ta fotografer ka jie tengah lawai ka jaket jonga bangan siang hang ta marsen law nga pai kum to sedien nga yu I yu ta udai terrorist ubara la ka gon haba ha kata ka klimat nga klem tip udai terrorist umi bet na uding ubangi syong mangi one bet bo open up bet da ka suloi ya tu fotografer ubadon bat ni ula kren da ka ktien ka jongki bo ula pha yu bo un kren bo un plai ka ktien ka jong ublei ong ya ka kalam ka bangang tip ke kata ka kalam mo te utu fotografer ula recite ya kata ka kalam ula ong yu ta Allah ngam tip ka bamud yu ka jing kren jong umo te dedep nang ta tinga hangta ngalong bakendit ngok ngabelekin security un pha Pinang mut biu di security kan. security tinga lingong ong kumno security un pha recite ya ka Quran tinga keli yo ta fotografer ngong weute tu turu ong bangar ngam tip ong malum nei tingong aku kyu bola Quran bol ni keli ngong ha ka hindi mo yo ngong bele u pha recite ya ka Quran te uta u terrorist u yo sngo banga ong ya kata ka kentien ru bele ba make recite ya ka Quran ula phai dien hangta ka jing phai dien jong u kalong ke ka bapen kendit ben rio nga kumba su nyat manu ban ong ba uni ubrio umdei ubrio bobha ngas UI ya kata ka gon bu ura ngas realize ba kitu ki gon ki dei ki bajura ki terrorist na mang jupet film bagi kun ngaju UI kita ngas Shillong ba kendit kan san bet ka jinya da ka jong ublei bu pen thami no yo ta ubrio bu simpai su sanga uyat hakmat kumba ar step by step ki don kita shi couple ki basong kidang ya song kita ki barang sedep ya tho kidang ya don hakmat ulai keli ya ki ken wong ba pidei muslim ne pidei hindu ba pli ha ka jing bam tip mangingim tip ka jing mot yu buwan keli utur upla be da ka bahok wong ngade hindu marsen ong be hindu da ka gon be usu siat be u na ka sadem ar sin siat bat ula su kelon kram ngasyu I ya kata ka jing siat jong ka snam ka jing sawa jong ka suloi hadu mentang ayo so ngasu tan yu ta fotografer be tai perlok jong ngasu kani kadi ka jing ya siat kala ya siat kita res ngi ha ban pen ngasu ong yaki kat mempat dep kren ula lek sah kita ki basong marjan bat ni bat yu taru Klem pai din su isa pita. kam pai dien chu sanga ai ngo utrai kade ka jing pen nyalam neti ka le se jong utrai mo bu pen kendit yang akum ta ngaru te ula ya no kham hakmat jungi bat kila don segi we ki basong hajan jungi ya utaru lek keli kum ta bat usiat be na kli ngasu I be ka snam kami be nang ni nang ta ngasulong basu kendit bet ngasu tan be uta perlok ya ka perlok jonga be uta fotografer tu fotografer ong ngihab ban pet bhag na hoga madam bhag na hoga but kade jing penya jong ublei be hangta basong mangi don kum ilenti barit ibangi hap kiu step but kadon ka klaw sya kate ka liang jong ka left side naman ladang ngihab ban pet station neng sa gate kemot ngam sumdon Bukan nak talentina. udon hadien jong udien uri te ha ka por bengi hap bengi wan hiar ni nang te neng kala bam por ngi steng kenta bengi hiar sini sepo bengi wan song hang ta ka dieng te au ta fotografer wong phim long su ban pet segit madam au udher mad bhago ulok आपको शूट करेगा वो मैं कुंता बा पिन sa siya pen yam
Te ha kata ka jinget ka bangam tip ude ubreu ubabahane ubasniu ngam tip nga khalam perkhat syu kita ngala subat be uding na banga judeng hang ni nga syu ong be try men yalam nanti ma nga klam wan hang ni ku try ban yap ndri try nga wan ban jingo e ni jing thau ko jong me try what ai ku try bikini ki le no kin pen yap nga what i no e nga ku try ma biki pop ki ringkang jong nga try yalam nanti me nga syu duai be kunta nga khot itu ko perlok jong nga ba ka jinget be nga syu duai be na do banga mi nga yat ya kata ka klaw ka bang ngampat juyu i menu ngam tip siya ikan poy ka no galinti ka banya lam nga siya ngam tip bring siya duai be jisu nga siya niya ame jisu mamemen ya lam nanti nga jisu mamemen pen i nga khabrep nga khot artat ikutu ka perlok ka kala tieng kala siap tieng pelat ko ong pabut yung nubri le siu de le no le siu un penyap ngi ya klaw ngam tip nga siya niya be utrai un ya lam nanti nga kan no beje kata ka jingjai katu kala ja kumba arbeje kadai ka por aingu iblay ka di arbaje shbula da dum ya chai tip show kadai ka jing yalam nanti ka jong blay ka kamba ba phla ka jing ya jungi ka long ulum uba khandai hajar phut hajrong ni don ni dei ki kan thai breu ngim tip kum no ban le undan lenti ya ka lenti ka sulong be kariat ba kum ni rei utrai u yalam upen i kata ka lenti nga shu yat be nga shu duai be nga phai din sipang man pet ka tu ka perlok jonga kala du men semua pihak banya telun ero la shu tulun nama boy pi kalong riat kum ni ka hai ke ba sulong ban song de todong ni sila shu slide hai ban sulong ban roll ni la shu roll ngam pip pimong ai ngo yu try yu blay nama ba habang apet ya ka news na yu i bon kila fracture bon kila mong bon kila ayat ling ba mo Hendrai utrai uklem ai tang iwe dak mong kat tang scratch rumdan tang iwe i scratch rumdan la dai kam dei ka snam ko jong utrai ngan plashu ngasno utrai hukum ilaki angel chpang jong pi de ba ura to angel kira te pi klem jentut ki jat hau mauro Klem jentut kumbangi puli ya ka sam khandai phuai ka ta kala dei kumbangi puli ka sam the Lord is my true shepherd nga so he was my true shepherd he led me to the valley of death mo kumban siong no nama ni phai shadien ngim tip sho ula banya wan na dien ula banya siat kan nuhut kidon ki breu ta jaka kata jaka kumba hajar si hajar tam la edon ki pat ba dengan edon di kita yu tau nong le ubawan uteris kumban ong yu uta nga yu i direct da ka khmat ma wan kren yingi te ka wan hi ka dur jong umo but you way pa den nang tina klaw na din na way ka klaw ula wan sa uta ka jingnya siat kala shlong pathar be syo sngo be tham kata ka mensim ka kende ndrei utrai wai borenga but ka e ka mga long mentakasi ka long ka testimony ka mga kwa ban ai ba because he lived then that's why I am alive mo mentasi ngadon hang ni ngalong ka pre ko pop badap lagi jing bakla sudah ndrei ngasngongo ba ujiet ko mi nga uyalam mi nga gani kalenti uyalam mi nga lingba kani ka get semeni ula uyalam mi nga gani kan jingim ka bathamai ngong atrai you resurrected ndrei mentasi ngong atrai mila pen im nga kani ka di ka resurrection jonga ngalaya lingba bon ki jing e ka jingim jonga atrai mela tin nga mela yalam ndrei ka e ka bangayu i mentasi ka long ka bashir kai na marbanyo i lalakmat ban siat klem tip kam jing na ba pilet ban enjoy ban pet ya ka jing thaw jong utrai mo ki siat pathar hang tu ka long shisha ka bakta ngayu i ka jing sit snam ka basu mi ka pamla ban batai shu bat kata ka jing tieng mengiyat hata klaw ka bangampan juyat menu ngampoi perkhat se engan poi dangala realize dangala wan se yeng ong ki kon ani ngayat ya tu klaw le se ka tu klaw ka poi sa Pakistan kata mentang adona Pakistan ne ka di ka klaw ka bom don ka jing en katangi don blay lo long ka GPS fi to sngi la guide with back ni nga shu ai ngo ikajing bahar jong ublay nga long shisha kata ka way ka bala sha jin utra ngam tip ka de ka e ka mon jong hadu ngin da poi kata jaka ka bang shu i kita ki yeng hapo ngai i kita ki breu nga khot yu tu photographer kanu kan ta bahiar na jong spo simpo ringi arkan ta ste shetulun bet terai shi sentut ni shi sentut shi telun ka perlok jong arsin kala du mensim ndreng ila kamrang ba ngasno ne kamrang ba ila dan kun ksiu ndre utrai himo ula ai body i ka duai ngasu duai bet nga klam stange shim second ru ngasu fi hab ya kiu ta ka jarnar ero ki jarnar ki balakir long ki border fencing ki bangam tip ha ka jing long kan thai ladang ayat ngan numla ban perhat ngan kiu nyoput ndre kumno nga kiu tau jarnar ban nyoput kumno nga kan thi nga klam don tang iwe din mong ro ka klam jot tang khandiat ro ka jan ka de ka jing kit ki angel les kira ki angel kadai ndai le se ka dai Long bagi ni poi si ngam tip shu bahaba ngayu i kita gi breu ngayu i kita ki eke bro shapok ngasu ong yu tu photographer ngong ngabaya हम को घर दिखाई दे रहा आदमी दिखाई दे रहा है तो ओंगे nga wan num hiar ap ngan kren mangamo yo ki mudur bangi de ki breu besneo
ulah led ulah hiar ulah kren ulah thu ke baja kila kloy bakin ai ka yeng yengi bangin syong kila ai ko yengi bandi di perlok jangai la don kajing artin bandi ko umi ong bayok de ki lekno kila klek dawai ndre ngai ngu utrai sum ai nga ka men sim bangan artatin nga nget bet nga di ko ngai ngu be utrai hakmat jong ki nga pla be ke keteng jong jisu hado bau tau fotografer ko men ong no epi lek si ngam tip ke ka plan jong ubleng ong u ke bu plan bangan poi syakni ke jaka bangan yu i ya kini ke ndre nga tip bu pekwa ban pen ibu it pelat yang nga suong bayu my Jesus my God really loves me hadu uang hoot ni wang wat damanga muslim nga klet ban duai ka Quran ma phi na do ba phi mi phi kham shim stop she second ro ba phin shim ka keteng ka jong Jisu ngong u melong u angel ba pha u blay mo ba me wan rap ini wong em phi ma phi ka angel ka bangayo ka jing im bathmai tinga ro u try ya ka jing le jing u ki kamba bu le ku mong ong e phi nga de ka brio ka ba duna na du kle du ka jat ndre ka ka bu le u try ka bangam la ban phlai ka jing i ka jong u ha ka jing im ka jonga ka ba ngayo ban wan phai ngayo i la ki kho ni me ki men ki para ki brawan cha ki bhayeng basem na du men step men ta si ki phone calls ki la wan ngala shu pla ngala testify ngala phone ye email nga phone ye men ngong ba ngakwa ban ai ka testimony ngakwa ban ye kendu i pastor bangan ai ka testimony sha bangan net pla sha ka news channel bangan ni thu e ka baja ngakwa ban ai ka ni ka jing pla sha phi ki nong pet baro ki bodon ka jing chanya ho try a God lives ide bendon ke jing shania la dai jing duai barit jong pikat no nganget ha ka por bang mi swa bang net sa pahalgam ngi yo ban bam breakfast lang bi di perlok swa bang ni mi ngaduai ngong try bang ni pet ngan ni jingo ek ni ka jaka ka jong me try don rengkat bat nga tang ita ikin tien ngau try ulara nga hadu kan ni minute bangan poi ngasu ai ngu u try na marah bang pet ek news ngayo i gitu ki coffin hira shutam ta ka janli mo ngala shu ong ki khon mene the day bom don ujisu mami la don hang te ha coffin pinyawan shaw yang pinyawan kit ko fin nga ong ki kumta ndri yo mami what ngoi e na ma ba pide ka brio ko badon ka jinget pila ai kat kani ka testimony mami yang ngiru ngin pen pet bangiru ngin long ngin buat e ka nuksa dong pi tenga kwa ban chu ai ka ni ka message pi baro ki ba ya pet ya ka ni ka news u bakraw u barred u pop ublay jet ino wat kum yang ga brio ko pop la da u ai kat kani ka miracle nget ka jinget jong pi baret kan nu ba pi duai da ka donut ublay unyo snow bat kani ka jingalam nanti ka jong Jisu yang lingbai kani ka klauba lausan ka bangam tip ngan poi se ulayai ka lenti wat do uta ubasa ha Kashmir utu photographer uong ab कहा जाएगा ngong malum nei bhagwan hai mera bhagwan rasta dikhayega but ula de shisha ublay ubla pen ia ka lenti ndrei kum mga ong am tip ngala ban poi se Pakistan ni ngala poi se mo ndrei ublay klem jalanti kambakla upon poi bet thik haying jong kita ki brio ki bala don ka jing ngolem ki ba ai ka ki bala ai ka shai ni arlai kan ta ki la pha shong ngi ha ta ka yeng bat ki ong kat bakam pat settle ki aka pi shong bet am tang ka kut kum ta ndre ha ka por bula wan cha u driver ngi ru ngala shu ong be u nga kwa ben no bet shapo airport ngam kwa ban sa shu shini pindo i ka traffic nga trai ngin num poi shu airport ru ndre utau driver ru la bana ka khubor do ka por la traffic jam no barokhai utau driver ru imat kum pha ublay unya ka kali usu penher usu overtake lot barokhai na maru ong madam ngatang shu stop ki pulit kin sabat ya pi ngatang shu stop ka media kan sabat ya pi and pin sa sha interrogate pin sa ha ban long ki eyewitness pin ha ban ya sa hang ni pin mi yo let wong ngam kwa banja kata usu nya bet ka kali tang ha pedeng si kenta si teng tam ni la poi ka lenti ka babam por hado ar kenta si teng na palgam sapo airport ndre ni la poi pat on time marsen poi ka hotel ngosong ki la pen biang pam sinduk e jumpi pidang mot ben mi la kami kum tu ngongi ka perlok ngong ngan nai ra sukis nai tang bengi la yo e ka jing im mat dep ki jan ngong ndre tu driver open phone sapo hotel bola ong ki bat kila wan ra ka senduk kila wan ra hadu surok ngila yo ki senduk ngila let da ka jan ka ba ki bri kila pelot da ka khti na do kli atu kjat ki juti kila ima ki stop ti jungi la ik ngila wan thia hanala ki bri kila perkhat rai ngi de ki nong buat ne la jayu kim tip semua kila syu ang ngi bang betul li pile oh ngala ka bandi ring ong be ya ketu perlong ong lile tang mengila ayo ke tingim ayo utrai bah bangi poi ha po airport berok khat kila pen tingila ya thu iki ke baja kila susun ngi but jero utrai ha bang poi airport ru ke don text tang arkli ki tiket ki bangi yo bangi man phai ha to miet ka airport kala adap ki priu kila eklumar kila shya yam ndrei utrai uklem shum aya nga she drop ko umat mangan jaw
ada umen sim bukoi upen tengen be yang ate ngam don ke jing syap ting ngam don ke jing ting kham chim yo ban kren chiyeng cha sem namar ngim sya ban phone tat hadu ngan dala apoi hapa airport ngala on ke phone tengah ong ke tu ke perlong nga kham pat pentip ye imi ke mie ka de bentip mo te ong hot phone te hang tang a phone imi ru dong oni kun phla wan phla don hotel ha ke jing men mo ba kun gala likai wong ami praise the lord ka kun jong phi ka dang im isu ong me balai kun nga se thu ita ke jingja bro ngam la ban ye thu in detail menta ngan da poi sedel hi ngan se thu te kum tai sa phone si para khat du jonga ti se tip ru barok khoi ngan sa phone si ki khon nga pentip iki nga pentip ilok ke e baja kila shia long tension lut barok mo kat kata ke e te ka de ke e ka bangan chu ong e phi ba ngam la mudur bang page e ka news bang e kum nu ki sya penyap ki klik kila de ko Bisa tip ya kataru benda fila po airport nai. Fi kan news untuk ke baca lo. Ke baca nama nak tu ke jingpet ke bang UI dah tang lai ngut ki bang UI ba syasiat hadin ngam tip show kan ngut mang isu snow bet iki kita jing sawa jong ki kuli te kata ka jing mare jong ni ta ulum bang oi pi ba balong met kum kariat mdan jakayat ni shu telun ni shu slide ni shu shong ngam tip ha kan ngur kom ni ya lat ni ta ulum ro ngam tip te ngada perkhat mentang ngong atrai ngayat shisha moy tu ulum ni me syura mame yang apa Sutu shu temo. ngam sutu shu namar bawat ketu ko perlo ko inga phaklam yam tang khandiat ru phaklam tieng ta Suzan kumno Ding do ushando ki pentingan ni fi. Tengok ngam dei menga ngong ka dei ke bor jong sim khoj te hadu ba menem step ka phone nga kapan map ko ang ma ka tu ka clip mat nga ngamut dor be ba pha dei ke brio basnio Pelamut ban i nga pham sim perkhat nga ndre kawan ka jing pen kren hanga ba ka Suzan ka duwai na menta jong pha ba pha im na mal pa ka duwai te ka ai ngo nga ka khuble nga ngom dei menga ngong dei bahalor ai ka burom shu umo ka e ka banga wan phai menga bat pha ka de ka jing phla ka testimony ka bangi de ban ai shi bon ki pat ba ki bam pat tem ban nga ai ngo u try kham tam na mal ba ha deng jong ki muslim baro I could testify the name of the Lord mo nga lamdan ka ting shaping I praise the Lord and hado ba utu tu photographer udah nget u ong ba ka jinget jong pi ka kham kham ni ka jinget jonga ka ai palat ka bu try unde ka jing jonga ngam tep ndre ka jing phla ka ba kat bangala ngan phla na mga justnat ban ai ka testimony barabor ka ai ka bu le ndre ka ni ka de ka testimony ka ba kraw ba na ma ngalayu i ka jing yap hakmat bete subu ha split second da dei bu upai utu teroris kemut ngila shu syasiat ngila shu yap hang tu madan kata kala shuan pai ka met renga ai ngu yu try wan yalam yang ada ka met da ka met da ka mensbat ka mensiem ka bangan ai ngu yu umo dengan shu ai ka burom mi ke baro ya ka yeng ka sem ki bahayeng ba sem ki perlok penjol baro kam ta mi pi pastor ru bu pi bu jing duai ka pang yang ka de ka jing ya duai lang bu try u yo snow but mentah ka singala ban phla bangan ai ka ni ka testimony ngashu praise the Lord praise the Lord praise the Lord Ka sam arpula shisha kada urlong mitte mdei ka bang bangi shupuli ndai kada urlong shisha ngada snow tho ba kad ba Susan ni nang tho am kani ka sam ka arpula kam dei pleng ka bla shu tho kum to ndai kada jabit tik kada urlong ba in real time ba mo na ka mentai Susan ba kadai na kam ta jongiru but haba idang tho ikata ka we ka ba try snow ka donut jonga ka long ba ilaj im namar ba i khot kar pat ka teng jong try fi ka babel ka on kata na rom shipo khat lai ka on khot kar pat ka teng try to on penem aba pi tho ka nem ka wan shi ka ba kan jaman sim de ba mangiru em ngila sha terrorize ka pop te la dam khot kar pat em ka teng jong try tu mala yap ba bangi khot ka teng tu try no kumbon ong nga ngade ka nong pop bakraw ndeng ong atrai ngade ka nong pop bakraw temap iki pop ki jonga try what ai bangan yap ha kan ni ka jaka deng jong ni ki le no mong su ong tangi kata try ngam kwa de de shisha ka jing yap jonga ai ngan yap snong la jong ai ngan yap apa deng ki khun jonga apa deng ki bahayeng ngasu pan be kata try ngam pan e na me kan ni clip man retry I want to live try Jesus I want to live ngasu Jesus I want to live I trust in you but kedua tang kata be ngasu Jesus I trust in you Jesus I trust in you ngan yan but ka ba phla ka long ba ha ka tu clip man ka de ka point ka ba ngim yo network ngim don network kapak ka phone jonga ha kata ka por but ha ka por banga say ka mobile ka de way utu driver u ya lamingi u yo call ma ulatip baja kumta tu photographer o nga wat numra kong ka phone namar ba kam long save yo pisha track tu ong switch off no ka phone but hai tai clip man you don iba mikin iba ju penduai iba long iba brother man bing jo bible man te ila don idon be ka jingmut jonga yi ngapha te ka message yi ngasu thop bet ba penduai na benta jonga bi parlok na i itip bangalet ya kan ni ka ya ka vacation ngasu pha ka ta ka message but mas ndep ngala switch off no ka phone ngam chim phone kham e shu hadu tat ngin de poi hapo
isa yo kata ka banya syong banginya kren para manga bitai perlok ban mai la syong bet ngamla mudur ba phaklam yam ngamla mudur ba phakam tiang kumnu nga syong bet ka namar budan ujisu kita pi borok te ngi di kinong pop ngila de ban yap ha ka pop ni namar ba ngi khot karpat ke teng jung try te gadam ngilat yem ba de hing tam ilalat yem te na ka pop ba de hing tam ta im sa shu ha ka pop namar ba ka hok ke jung try ka pen yem fi te gade katam pi gade nong pop nga gade nong pop ne ba ngi khot karpat ke teng jung try la pelat yem kom la pelat fi na ga jing yap te gade kata la pelat yang ngiru na ga jing yap jong ka pop mal ka ba nong jong ka pop gade ga jing yap tadi inta ingu uptre la penhok ifi vila hok no dom da sngi wadong show kanong pop la pelaja fi naga jingyap ka bashisha jong ka do ba kham tam kata ka jingyap ka bashisha naga bashisha Nababa wad habang apoy min miet ngadon hing imei la esong hadu khadoi bejing ngadang mi imei dang ong ngamo sa no shni su pin ngan mo ngong mem len mi ngan le chi ba ubleu la pelaj nga nakat keni ke jinja mot ye itai jing ken mau bangala kan wan mo chipor kan don re ubleu num eno nga un pelaj na katang ngadon be kata ka jinge ngawan hayeng nga song bagi khon ni la edwai nga kio jing tia ka suwan tang ka tu dur bangaya ya ka tu kan lum nga suang be try kan ni ka get semeni me la ya lam nga ai ngu eme ke ai kamon jong me la pelong thank you Lord ngong let me sleep in peace ba nga dayo thia suk nga claim your issue you tau breu nga claim your issue aka nga kim step abaki phone ki perlok ki ong ni nang mut phan yam ngong balingan yam isha ta ke jing tingan ke jom sim ko epi dadi gwi te ka rong so sim shapting sim ani tuli te hi bi life fang tu de re aingo itra sha ni nga long apply ka teng ju try ngam don ka jing shapting ngam don any fear at the moment ngam tieng hoi that traumatized ka shudon kenya nga shu i tu jing sawa kuli dang don hi kenya re ka ai ka bang layat ding ba ka ni kam day ai mo ka ai ka bang ayu i dengan shu ai ngo yu try na mar ka adu men step ru mas step duai mas step pulia ka bible habang ayeng nang ta ka shuan be ka jing kren jong try Susan you have to testify de hang ta ka shuan be em ngan plai ka teng jong try ngalai kren be di men ngalai kren be mi ngong akwa ban pla ngin fonia i pastor ya iti men garu yong ho ni ro ni yang mani ngin arrange ka ni ka testimony jong pingong ngakloi ban ai ka testimony ka bakan ta am tan ya ki ba nget ya ki ba nget ro ba uji su jong ni ulong ba em la da de breu ba u try jong ni ba la yap na try mden bara nga tu pon re bo uji su u em wan ra nga na mga khot ya ka teng ko pi alom tu ka lang brot ka belajar lenti dari klau wa ka jing im sim jungi ka belajar lenti ka jing sha li try bo wat ngi bo pen i ngi ta raw ong along nga ka lenti ka jing sha ba ka jing im ta ka da ula plat im ya ka men sim jungi na ka jing yap ulo smar im ngi ta na ka ta ka nem sngew jong ka jing im ka pop ta ka dei na kat ka tu ka massacre to see open firing bullets blood family screaming everything there re ublei uye punya jangan ataka klau bangan numyu issue aka ki beri ke badan hang tu banga pe aka news mentan banga i ki klik la hap ki mo klem chumai banga new i dan sta way ru bo poilang stang fi tu bo kasnam sudah dengi la apoi siti sepo ula don uta arngot ki bana po indoor kita ru ki la pet te ula wan rung ha kata guest house bangi shim shelter tekan ni ka tidak jong o ka patulun jong o da kasnam udi perlok jong o bakalan tane hoi te ngakali u ngabele uklam shimla ajubab utawi parlok badon lang uang emba uwe naki basya asyat ka kejat ka clear jong u kala hap ha kala bong jong u na takadaw la long traumatized tingala I men simiki bat kila ai kuble nga te ha kata ka jingya kren bat kitu baro ki bedon lang ngasungu banga yo man plai ka keteng jong trai hadu ki ong your God lives mental ada bi pinchu pla bi trai maru trai pen MFM ka dei bi ben pla de dia kata ulah pelai vi nak jingyap hakado ulah pelai sini vi kemen siam mau kata ke kemen ke good news dah kata kata dei sisa na ba ku muncu ong ngala lej ke Holy Land ro ngala poi te haget semeni ro ngala lej 2008 te ngasu ai ngo ba menin hapor bangayat ke tu ka klau ba mo kasuan ka do jong Jisu bu bat be ka kli jong abang song try ngasanya I believe in you Jesus I believe in you ngaso be tangi kata I believe in you Jesus I believe in you amaru ong nganom e na no ifidalele nganom le ndat ifidalele te ula kular do ngalong rekat bat piedo ko bawai no jong perthai tak kita ka ktien jong try em si sien ula kular
sisian bula akaran but shisha de kata tangible presence ke jong blai te Dayu shisha ka kamba ba phla bu le namar kumboong ngimdon dak mong PUI kumni ngamdon ai ruem kadon ka jing pangmet kiat namang ngilaya telun ngilaya ai mo arkan ta steng ben telun gam dai bakai ladi ben ko skimau ladi ben ko te ka do ka ladi ben scratch mo en ring ala suta di dawai nga su pamen ni ai nga su ai ngu utrai ngamdon ni ai wadi ti perlok ru yang ani Suzan ka de ka kamba ba phla namar ba ngalayo ha ka news kat no kila fracture kat no kila break the legs kat no ki ai mo ndrei pet Suzan kat ka tu ka klau kum no ngimdon tang ai tang ka we ka dak wang ka tu namar bu ura u blei ngim tep ngiyat le si ngi telun le si tama blei udon po ya angel ju mo kira ini dengan su ai ngo yu try ya ka ai ka kamba ba phla bula le ka jing im jong ala pun sin ki ki bangla shem ula pelat jangan ki jing dari ka ni ka testimony ka ba to see yourself being part of that massacre and being alive and being where you are kadi ka kamba phla nga klem pim sabat sepo Kashmir ru bangan long witness ndrei kata le sing amdon hang ni ban phlai ka teng jong ublei hakani ka Potternet le sing andon hapo ki news channels no ndrei ka bakraw ka dei banga yo pat ban planning kong hakani ka channel ka jong utrai kata nga su ai ngu utrai le si ka plan jong umo ngam tep wan ya lam no enga bangan ya kendut ning kong bat pi bangan yo apply ki bat ba ki babun ki dipet ya ka channel jong pi nga rong along ka way na ki brio ka banga key step every morning the first thing ngap ya ka sermon jong pi ka shu che amen siem ha ki por covid ru ngayo amen siem mangan imbyang lingba ki tin ka jong pi but man ka step nga julia kum ta but wat ha ko to sngiru step ha banga poi hapo hotel mo mas check in tengo ong ya ka sikini nga hap duai khindia ngayo hi ban ngap ya ka sermon jong pi tenga shu ai ngu utrai na marba ka de ka jing lam jong u ka jing shanya but ka long ka kamba ba phla bu le yang aku mong ong long ka nong pop ka bakraw ta ka daw ngimdei ban sngo batang ki tu ki ba kiu shayeng ublei ki ba mane ki ba tip ka bible ki nyo ka jing penem nganget ki bri ki bam panju kiru haba piduai ku mong ong piduai tang ibarit ru em utrai u yo sngo na manga so thu ela demo nga long ka bri ka pop ngamdon kata ka knowledge ku bodon mo pi ka tin ka jong ublei ka por bo pi ai mo pi ublei la penok e vi along shu ka dei nong pop ula pla e vi na ka ka jinga ula pla e vi na jok ro nga te sha ni nga so ngo nga ai ngo utrai but meneru ifoni ba mikeni ong ni kong ka we nga chu ong e pi ngi long ki sakri jong utrai ngi let yeng mo ngi let duai ngi shong bat step bat miet ha ka bible ngi duai ngi puson ya ka tin ka jong ublei hirei ngi kampat yo shem ya ka ka ba pi pila shem ublei upen im yo pi yang ngi dang don ha ka ni ka slap pertain re ublei ulara e pi shong ba hang tang asyo men sing ngong ani de shisha namar you are the righteousness of Christ he's chosen mo lat jit e pi badeng ta ngai ka ni ka testimony hem ka de ka khubor ka ba kraw ya ka ba fila ban yathu te shak perthai pi ka khubor ka ba crowd ka bangila he ban yathu am ka de ka personal experience ba ka ne de ka jing jam ka de ka ba oi bomman uthmu de ba sneu re ble pen kala jing kar khu te dam jam ni mi shong ni ko ne ban yathu roma beling ya wan yong ngai kili kum ta beling ya wan bangin ngat kum ni ngong nga ki jing ja jing im jong ngam ju ong bale yu try ngong be lord you know better you just lead my way tengong le se kani ka jingwan jong ni chini ro ka don ka plan jong ublei te le se kani ka de ka plan ka baning kong ka ba mo bangan yo apply ka keteng ka jong bangan tip walang along ka nong pop ko kraw ndre utrai ula penim nga ula ra nga amen glorify the lord jesus te ngam yam ngam shepting ngam don ke aka na marba nga sothu ka don ka jingtingen hanga pastor ka don sisa ka jingtingen ngam shepting ko mo oi pikat pangayat ya ka tu ka kraw ru em ngam shim jaw tang shi ta kai uding do shando jo ki pentingan ya fi te fi I bite uding do ude bayalam ne sem uyalam ya fi ta ding ta ka men sim jo fi ka tengen mar ba ka don ka presence ka jong blade ka de ta da di ki wi mas is ya do la kalon la di ru la kalon lang do ki baya halla ki contain ba ani ki la panik lot re utrai klem ay nga bangan panik ha ka tu ka klem mat wa ai boring nga kum no bingi kin thi ya ka tu ka wa kum no bingi cross ya ka te ka lom kum no bu ya lam len ti te ngam tep da de bingi haban mare sa ka gate em kemut ngila sya asian ring klem baro ni nga su ai ngu hadu ba ti perlok yang sisa ka de sisa Susan mentang realize ni sisa nga su ai wong mga kalenti ta ka I pen I fi kalenti praise the lord vi ngai vi yo diang jingger khu ka ba kong Susan di pla ya ka gi balamat bading ta la da ublei ula le ka kamba ka ba kraw ka ni ka jim ka jong I
lek kum juri ke jim ke jong fi tadeng ta ka dey fi ban khot kar pat ya ka kalteng ke jong jisu long gal ba long jag ke jim jong fi mat ke ba kum no fi poi ke jaka ke ba e kam no rei wanum klet ban khot kar pat ya ka kalteng ke jong jisu amar ka don ka bor ka kalteng ke jisu ban pendam ki khosio ba dey ta kwa ban ong fi ba ki thli ba ro ki phla ki tip ya kata beritang jisu balong utrai mo nang ye shekri utrai kani ubli la ra fi sekoi pe level mo Anh ngủ ngâm lại số bần perkat iki en re ka jing ba ka jong trai tang ma chu ai ngủ trai penan kam shu fi trai nang ker ku sha fi tang kwa ben keliru man la ka sngi bat fi le ayu ya ka kam ke jong fi daily life jong te actually nga day more into construction nga construction nga as a wedding planner ro nga day ki interior designing ro day te side by side nga penyarap ka family business te kum banchu ong no na ma phila kali te da ka jingya lam lenti jong try nin supply ka we ka mineral water factory ka ba nga la penseng yo khon ning ba ka jing ker khu jong try ka jing pendap ka to ka dong ka we ka kamba ba phla na ma phila kali ngan chu ai ka testimony ya ka ni ro ni ben yo snow ke mo bleu le ro ke jing fi jing ker khu na ma ba kala don ba ukun jonga ula jendep MBA uang mami ngakwa sedang business bat ngala ong KTI ba mi kwa mo te kwa ban don hakani ka lain jonga tu ong mami ngakwa ban ne kani ka mineral water factory kani kala de KTI ka ba ipa jonga ibam don sho ba pietip iba push ila don kata ka jing thmu bi kwa ban ne kani ka factory Tengok ngale si kadai ka mondri papa iba la kwa hi na du mcha to khon ngin yan le tingi la ya wat lenti ngi wat lat kum no bingin yo play ni factory ngi la yo jing tip bakalong ka ba e kam dei ka besok na makan cimpor do san ne ndrus nem ban pa si kata ka single window clearance kum baki ong ka cimpor te ndrei ublei pede u yalam nanti kum no re ba ita idon ita iba kerki pelat bende kata ka factory jong i kila pha ka dur sanga ngalali kendu i bat ila ong bakong nga kerki pelat ngam apsu ngakwa bandi no ngakot kesla jong pi biang lot ba yong ho oj nga klempet postori gi kot kesla ngosong betrai kada kadai ken ni kamon ke jong me ai kan long kamon jong me te nga ke ek shwa bangan sedang ke jim jonga nga ju pha duai ki don ginong duai ki duai yala di ro ngabo jing duai bangan la lek ta te ngala kemen pelat na mai diklimat kala don hi mo jing tiang jing long brio ngosong atrai la dangam phai shu shi yang nget kani ka factory ka bamela ai kalat u khon ba he jonga un penyat un pej pat yu para baret bat kinya don ka jingya ri jing sumar jong me ngala shu modur kum tan te ai ngo utrai simla eno wan yang lam yang asni bangan yo pli si sha ta ka factory na market ki beduai ki ong bet ko ka de ke ka ba ublei la ker khu pinyo ka jing ker khu suzan ong kum ta tenga nget le se ka don ka plan jong ublei ba sha jingai ka ni ro ngam tip mo sedu she un yang lam yang andre ngasu ai ngo utrai glorify his name for his goodness God is good all the time God is good Shisha I've gone through so much in my life dan ai ka testimony le se baro shi med ro ngabi ton ni shong kamba ba pula pula le ka jingim jonga ngalayat ling ba ki ko ba come here testimony ngalayat ling ba ki ko ki sa ka jingim jonga ha ka ba ulok jonga ulak kwa ban kni i khon jonga ngala poi shudu ki supreme court ngalayat ling ba ka jing tieng ka ba ula ban wan ha ka nu ka khlimmat ban penyap yang ne ban penyap yu khon re victory was in the Lord's name he never let me down ngadon ke disanya ngawan phai na Calcutta da ka jing ki duai hayeng ki duai lut pastor bro udah dak snam jo ngawan phai but here I am living in front of God praise the Lord ngamdan pisang ngamdan issue upendap nga kat ni ngadon lut bro ngasu ai ngu utrai ki bule ka jing im jonga ngasulong tang kata man chu thu hok epi I just humble myself ngadon kat badon rung ong trai kam dei jonga ka dei lut jong me ngalong tang kan nong pop ndai trai ngawan hakmat jong me bangatip you are my living God tang kata man ka step ngam juklet ban bo ka jing duai so I thank Lord I thank for his greatness ko penjanai sete ko sai bor fi scam ro ga jinga ai ngo try fi baro indi ben dia duai fi mos ai ngo duai sta try ngo emego pai ni ga por ga ba ko ro blay ya ga ba mela da go try Susan the blay ba per log ji ego try like try shade spot pahalgam blay ai ngo i ga jing ba ga jo me try ngi i she ga kti ga ba kraw bor ga jo me i she ga kti go na try ga ba lam ga jo me go try ga kti ga ba da ga jo me go pa
ya ingo eme go try nga dwai mane ger ku ye ga ga kon ga jome try but ya baro ki bi snow go kan rat try ne ga kubor nga dwai men ger ku ro ithi wait but dan pedeng ki e ki jile ki bedan pedeng go kan rat try kataga jing e jung ga gym play try o ki la jalentin re me longalenti de try nga ngai ka try ki ne sham but me nga dwai pin ye sham hi sha baru jisu banga dwai sha ga jinger ku ga jong try ga long ro ga gym ga jong fi wait baro hallelujah try one what ki ku slide na ga don jong fi lemne what shifting mar nga nga long kat bat pi hado ga buai no jong per thai banga dwai nga ker ku isu ga par gum jo ye pi lang baro ki be snap in ga khobor ha ga ker teng u Jesus Christ Nongthymmai amen but amen try na ker ku ye pi in second do biang ha ga wai par ke episode jong ga Potternet God bless you one praise the Lord. God bless you